Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Kane ka jaka ka dei ka jaka ba nga pynthied ma nga ha ka por ba nga long MLA ha ki snem 2003 haduh 2008. Ka jingheh ka jong ka ka long haduh 9.652 kilometer in perimeter. Da convert sha ka akar ka long 732.8 akar. U MLA barim ka Mairang Constituency, u Babu Boldness Lyngdoh Nongum, uba bat mynta kum u Myntri ka Hima Nongkhlaw, bad uba dei ha kajuh ka por u Principal ka 14 College Mairang, ha ka 12 tarik u Nohprah 2024, u la ïathuh ba un sa leit ban aiti noh ïa ka kot khyndew jong ka jaka kaba heh kumba 732.8 acre, lane 9.652 kilometer pyllun, bad u la pynthied ïa ki paidbah ka shnong Sawlad, ka shnong kaba hap ha Mawthadraishan Constituency. Haba ïakren bad ka Batesi TV, u Babu Boldness u la ïathuh ba ïa kane ka jaka u la pynthied ha ka por ba u dang long kum u MLA ka Mairang Constituency, bad ka daw ka long namar ka jingisynei jong u ïa ka jingduk jong ki paidbah kiba shong ha katei ka thaiñ. U la ïathuh ruh ba hadien ba u la dep ban pynthied ïa ka jaka, u la pynseng ruh ïa ka shnong kaba kyrteng ka Sawlad, bad naduh katei ka por ki paidbah ki la ïoh ban shong ei ha katei ka khyndew. Hynrei mynta u la kwah ban pynïasam bynta noh ïa ki baroh, khnang ba ki paidbah kin sngewtrai haba ki shong ha katei ka jaka bad ba kin ïoh noh ïa la ka jong ka kot khyndew. Shuh shuh u la ïathuh ba u la dep ban ïashong jingïalang bad ki nongïalam jong ka shnong Sawlad. Ha ka 23 tarik mynta u bnai un leit ban aiti noh ïa ka kot khyndew jong katei ka jaka sha ka shnong, kaba long ruh kum ka jingai sngewbha Christmas jong u ïa ka shnong bad ïa ki lai tylli ki balang kiba don hapoh katei ka shnong. Hadien ba ka shnong ka la wan ban register ïa ka khyndew ka jong ki, ngi kut ba 23 tarik ngin sa leit ai noh ïa kane ka register ha kane ka shnong. Kane ka khyndew kaba heh katkum kane ka GPS map lane ka survey ba leh ïa ka lynti kaba dei, ka jingheh ka jong ka ka long haduh 9.652 kilometer in perimeter. Mut sawdong sawdong, sawdong sawdong kane phin ïalait, ka jingheh jong kane ka jaka ka long 9.652 kilometer. Ha ka area da convert sha ka akar ka long 732.8 akar. Kane ka jaka ka dei ka jaka jong kane ka shnong, ka dei kaba nga pynthied ma nga ha ka por ba nga long MLA ha ki snem 2003 haduh 2008. Kane ka shnong ka mih namar ba ki dei nangtei na nongleit. Ki briew kiba duk, ki briew kiba kyrduh, ki briew kiba ym don ei ei ruh em na lade. Haba nga poi to jaka nga ïa sangsot ïa kine ki briew kiba shong hangto ha nongleit, ha kiba shong ha ki ïing kiba ym dei ban long kum ki ïing, dei ki sem phrang. Te nga la kylli ïa ki kaei ba ki sngewdonkam eh. Tang babu, ngi dei donkam da ïoh tang ka jaka kaba ngin pynshong ïa ki ïing jong ngi. Ta ka mut ngin da sngewbha eh ba ngin don noh la ka jong ka jaka. Kane ka jaka kaba ngi rep ngi riang mynta ka dei jaka jong kiwei. Ha kaba ngi hap shu shim wai ma, hap shu ïa siew wai wai. Te namar ki la ïathuh ïa nga ïa ki jingeh jong ki bad nga la isynei sha. Te nga la pynthied ïa kawei ka jaka na kajuh ka trai jaka, hangto i Kong Bisterian bad i Bah Soshun. Te kine ki rangbah kiba bha mynsiem, kiba khlur mynsiem, kiba sngewthuh ïa ki jingeh jong ki paidbah, ki la sngewbha ban ai ngi shi lyngkhot ka jaka ha kaba nga ïoh ban thied ha kato ka por. Na ka bynta ba kin pyndonkam kine ki longïing kiba duk kiba kyrduh. Ki la kut pat de ban mih noh nangto na Nongrilong ban leit hangne ha shnong Wathymmai. Te ngi la pynseng ïa kato ka shnong ha kaba ha uto u snem 2004, 2005, kiba bun ki longïing nangto, kumba 30 ïing, ki la mih noh na Nongrilong bad ki kiew ha kane ka shnong kaba thymmai. Te ïa kane ka shnong la khot ïa ka ka Sawlad, namar ki don saw tylli ki lad hangto hapoh ka shnong. Te ïa kane khyndew da ka mynsiem jong jingsngewkhia, jingsngewïeit ïa kine ki briew kiba duk, da kmen ka mynsiem ba ngin ïoh ban thied ïa kane ka jaka ban ai na ka bynta jong ki. Te ha katu ka por ba ki dang ïa sdang ban wan song shnong, ngi la shu ong ïa ki to ne share rara hangno hangno katba phi ïa mon. Te la nang leh ïa kata. Katba ym pat pynsam, katba ym pat ai jaka, rukom ba dei, nang ïa shong katba ka phi ïa sngewbit. Te ki la leh rukom ta. Hadien ki lai snem saw snem tu, ngi la ai ïa ki la ka jong ka jong ka jaka. Haba kin ïoh pynshong ïa ki ïing ki sem jong ki ryngkat bad ka kper. Te kumba ka long mynta, na ka liang ka shnong ki la nang leh ïa kata ka bynta haba ki ai ïa kine ki nongshong shnong. Ha kaba ki ai mar, ha kumba shi akar haba ïoh pynshong ka ïing, nangta ki ïoh pynshna ïa ki sem syiar, ki sem sniang jong ki, plus bad ka kper. Ki thung ïa ki diengkwai mynta, ki diengkwai, ki diengtympew. Ka la heh, ka la jrong ha kine mynta la long. Ki la ïoh kwai, la khein soh mo mynta. Te ki thung ki lakait, ki thung ki kait, ki thung ki shriew, ki thung katba ki mon. Ma ka shong ha ki namar la ai bynta ïa ki. Te nang mynta kane ka kam la ïakut ba namar la shu ai kumto kim da sngewtrai. Te ngi la ïakut ba ïa kine ki jaka kaba ki la ïa shong ngin ai duh na syndon. Ngin ai duh syndon, ngin ai ryngkat ki kot ki sla, ha kaba kane ka shnong ryngkat sordar, khamtam sordar ki nongïalam shnong kin pynbha noh la ka jong ka jong. Te na ka liang jong nga ruh ngi ïa mynjur kata ban da ai noh la ka jong ka jong ka bhah jong ki. Kan don ka jingïa ai bynta sa mynta ha kawei ka sngi ha kaba ngin da leh rukom ba dei pynbuh la jong jong u mawpud mawsam. Te haba leh kane ngi la kheiñ mynta, ngi la kylli ïa ki, la don 40, katno ïing tu sordar? 47 tang ki ïing. Te nalor ki ïing ki don sa ki ïing mane. Ar tylli, lai tylli ki ïing mane. Te la kheiñ lang ba kine la long 50. Te lada ngi ai mar shi akar ïa ki, ka mut la 50 akar ka la ïaid. Te kam pher ba dei namar ka area jong ka ka long haduh utu ka 700, 800 duna te mo. Te kam pher ngin ai ki mar shi akar plus bad kine ki ïing mane. Khlem da siew dor namar ba ka dei na bynta jong ki. Te hadien ba ngi la rai kane ngi la shna ruh ïa ki, ïa ki rule ki aiñ kumno ba kin shong bad pyndonkam ïa katu ka jaka. Te kane ka jaka jong ki ki la lah ban leh katba ka jingsngewbit jong ki, tangba kim lah ban die, kim lah ban die. Lada jia ba ka don ka ïing kaba long ïing ïap duh mo ong noh, ka mut katu ka khyndew kan leit biang sha ka shnong. Nangta ba dei ka jaka ba tam ngi la ïa plan. Kane ka area kaba heh tam harud jong ka wah Umjing kumba ong noh. Kato ka area baroh kawei kan long ka khlaw shnong. Thung noh da ki dieng, mynta ki don hi ki dieng, ki da nang mih. Tangba ngi dang thung shuh shuh khnang ba kan dei ka shnong kaba dap da ki khlaw. Ba kin ïoh ban ring mynsiem, kin ïoh ïa ka lyer pyngngad, kin ïoh ïa ka jingdonkam na ki dieng lashai la sngi. Namar ki jingdonkam ba ngi dei ban don ïa ki law shnong. Kat kine ki area ngin ai ïa ki, ngin bthah ïa ki ba kin wad ki lad ki lynti kumno ban ïoh ki lad na ka jingïarap sorkar ne nangno nangno. Ha kaba ïa kine ki area kaba bun, kumba nga la pyni ïa phi mynne, ïa kine ki area kaba bun ngin pyndap da ka khlaw ïa ki bynta. Te ngi la pynplan ruh hangno ban rep siej. Kan ym ïakhleh bad ki dieng. Hangno ban rep siej, hangno ban rep sensar. Namar ka shnong ka im da ka rep sensar kham bun. Ma ki ki im da ka rep sensar bad kiwei kiwei jingthung kiba ki bam ruwing. Hynrei ba kham ïoh pisa da dei sensar. So that te ngin da spot ha ta rukom, ngin da pynplan ha ta rukom ban ym ïa mix palat, ban ym ïa khleh jakthung kumto. Ki jaka ban thung dieng ki dei ban don la ka jong, ki jaka ban rep siej ki dei ban don la ka jong, ki jaka ban rep ïa kita ki sensar ki dei ban don la ka jong, ki jaka ban rep ïa ki sying ki dei ban don la ka jong, ki jaka ban rep la ka jong jong ki jingrep. Ngin plan ha ta rukom khnang ba kan long ka jingmyntoi na bynta jong ki. Ïa kane ka area, kane ka shnong, ka jaka kaba heh kumne ngi la plan ruh ban pyn, kano ka jaka kaban kin shna madan. Kin shna madan na ka bynta ka jingdonkam jong ka shnong. Lane hangno ban shna ki fishery pond, hangno ban shna kiwei kiwei ki jingdonkam jong ka shnong na ka bynta ka roi ka par, ka development ka jong ki. Kata ka long ba ngi la ïa pynplan. Bad kumno ban shna ki surok shnong. Ngi la ïakut mynta ba ka surok shnong kam dei ban duna ïa ka 15 phut ka lynter, ka jingheh jong ka. Ha kaba kato ka area mynta ngi la pyni ban ïaid sawdong sawdong donkam ryngkat ka surok. Ban leit sha khlaw ruh donkam surok. Te ka surok shnong kan long 15 haduh 20 phut ka jingheh jong ka surok. Te nalor kine ki surok shnong kin don ruh sa ki lane lane ki footpath ban leit na kawei ka ïing sha kawei ka ïing, na iwei i kyntoit sha iwei i kyntoit. Ngin da plan ha ka rukom ba kan da long well planned village, khnang ba kan ym ïa kulmar. Ngi sngewtynnat shibun ba ki don bun ki samla kiba poi sha jaka, ki itynnad na jaka bad ki ïa ak khlim da kaba burom. Te kane ka long ka rai ba malu mala, hynrei ngi leh kut ba 23 tarik ngin ïa pynkhamti, ngin aiti ïa kane ka register kaba la ïoh na ka Nongsyiem ka Hima Nongkhlaw. Ryngkat bad nga kum u myntri bad ha kajuh ka por ruh kum uwei na kita kiba don bynta khamtam pynthied ma nga ïa kane ka jaka. Mo. Te kane ka jingïaid lynti jong kane ka shnong kam dei kaba suk. Te naduh 2004 haduh mynta ka long 20 snem. Te kaei kaba donkam ka long ba ngi dei ban ïoh beit la ka jong ka bor, kaba mut ka dei ban long ka shnong kaba pura. Te hap ban pan u syiem ban ithuh ïa kane ka shnong ba dei ban don, ym dei tang u chairman, hynrei dei ban don u sordar jong ka shnong. Te ngi sngewtynnat shibun eh ba ka Hima Nongkhlaw lyngba u syiem mynta ba mynta ba ithuh ïa kane ka shnong kum ka shnong ba pura bad u sordar ba ïoh la ka jong ka sanad. Ha kaba mynta naduh snem 2010 la mut la, 10 snem mynta ki la ïaid kum sordar ba pura. Khnang kin ïoh la ka jong ka bor ban synshar, ban bishar ïa ki kam ki jam jong ka shnong. Te kane ka long kaba ngi ngai ïathuh lyngkot ïa phi, ha kaba kan long ruh ka jingai Christmas gift lah ban ong ïa ki nongshong shnong jong katu ka jaka. Nga u briew ngam don ei shuh bynta, hynrei tang ba ngan ai ei ïa kane ka jaka, pynkhamti, aiti, sam bynta ïa ki nongshong shnong kiba la face ïa ka problem jong ki ha ki por baroh. Haduh mynta phi la ïohi tu sngi ba phi ïaleit lang kumno ba ngi leit ai tu ki ben ha katu ka jaka, ha kaba ngi ïaid lyngba ki jingeh. Por lyiur ki hap ban kam ïa kane ka wah, kaba ki khot ka wah Umling, kaba heh bha. Lada ym don jingkieng, surok ruh ka kut tang haduh hangto hi. Jingshisha ha por nga long MLA ngi la pynshna hi ka surok tang ba ngim pat dep lut, ka dang sah dang bun ha ka bynta kaba sah, dang don tang, dang ïoh shna tang ba 6 kilometer naduh na Kynrut. Te kaba sah hi ki dang bun bha, ki hap ban ïaid da kjat haduh mynta. Ki hap ban kam ïa kane ka wah por lyiur, leit ïoh leit hat ne leit donkam, leit shim dawai na poh Kynrut bad kiwei kiwei. Te kita i long i jingïathuh lyngkot ha kane ka por. Ha kaba na ka liang jong nga sa shisien nga sngewburom shibun eh ïa kine ki sordar, ki secretary bad ki nongïalam shnong kiba la wan sngewkhia shaduh shane ban ïakynduh ïa nga. Ngan kylli ba lano ïoh pyndep noh ïa ki kam, bad mynta sngi ngi la ïoh ban pyndep. Bad kan don ka sngi ha kaba ngin sa leit shathie, ha kaba ngin da shna la jong jong u mawpud mawsam ban ai bynta sa mynta ïa ki.